Kagol by oil. Kompanya ang kali kababahatam nagbantaki kali. Kabaduna artang ka na kiwik diesel, kabumpun jebo ya kamaryang, ka asyupo hadu kasan persen ka mileage ban ya kiwik umpanyang kali. Ban apply na kabanta ban bu ya ke petrol pump, pun na kinambar harum. Lane pila ban login siya ka www.goldbyoil.com. Khub chale, zyada chale. Kasinong centor bulia, kabadai kawai na kisinong kibdang kamsa din shibun, habaya nujor bad kiwe de kisinong, kibahap hapo karibohi district. Kane kasinong kadon kumba 400 kilometer AA na ka district headquarter na nongpo. Kadai kasinong kabakam paji na kasinong umsaw haraj nongpri. Ha kane kasinong kidon saw po tali kitunumyeng kibakantup ya ki arspa kandai po nyongot ki pajba nong syong. Haba sakhi ya ka jinglong jingman jongan ya kasinong, kalong kasinong kabadang don kam shibun ba ki jing don kam, banwan ra ya ki jing mentoy ki bakantup kum ya ka surok yaj kali, namar kumba kalong hadu mentahi, kane kasinong kam don ya ka surok yaj kali ka babyang, kaba ki pajba nong syong, kila ban penyaj ya ki kali, kamtam habawan ka pang kasitom, bat ha ka kit ka ba ya ki marrep jongki. Nalor jong kata, kadon ru kawai kawa kabala tip kum kawa siang, ha kaba ki pajba nong syong ki don kam ban jam na siliang jong gane kawa, ban poi sya kiwei ki syong ki ba marjan, bat ban kam sya siliang jong gane kawa, kadon tang kawai ke jingking kabala syushna, tang benyo yaj malu malah. Kawai na ki jing kaba ki ne ki nong syong kimat, kalong ka jing bomdon ki lat jing sumar, ban yarap ya ki bapang ki basitom kum ka PHC lane wat tangka sop center. Haba phaipat ha kalyang ki jing don kam ki baman lakas ngi jongki, ka syong centor bulia kam don ya ka umbam umdi kaba ki nong syong kila ban penon kam ha karkom ka badai. Handrei lahap ban chulej wat ya ka kham sya jangai na ki yingsa jongki. Bat kane ka pensyam sitom bahaya ki ban yu ya ka jingkhu jing suba hapo ka syong ka thau. Ki nong syong ha kane kasinong, kila panpauru bakumba kalong hadu mentahi, la bun snem baki nong yakhun election kentup ya ki job bat ki baram, ki juwan poi tang ha kapor election, Henry Kim juwan ha ki wei pat ki por. Henry ha kane kasin ka bamanta, kila panpau ya ka jingsong komen ka bakrau bau MLA jong kanong po constituency uba Meral Bonsim, ulawan ban yu kujat, bat wan pej wan jongo ya ki pajba nong syong da ka ba wan raru ya ki lat jingerap, ki ba kentup kum ka jingshana ya ka kenro jong ka ying mane balang Presbyterian, ki tin na ka banta ka ying mane balang Catholic, ki tiar yele kai na ka banta ki khun samla, ki ba kentup ya ki jersey bat ki bol, bat ki we de ki jingerap. Aduk bangi sem ya dana kisnong, aduk badon bana kisnong, sisa ot ngimpat ju sem, ba kita pa jong ka kontonsi ki ba pej ki ba kami yengi ki pa ki riot ki syong ya sa ne tepat hadu mentaro kalong habai pej eno jor ba ki we ki senong jungi hane kumba ki pa hi ki pej sisa kalong sisa kala basa din hadu kata balong kendong hadu kata ndai ki we ki senong man lagi senong na iba kala compare hi kata kala kawan kalong senong balong thau hangi hangne tengi dang sadin hadu kata haba ja kano ke jimpang lagi sitom gedang hab banyak dia ba dagamet
jam da gamta dang teng ya hab yakit da kim handra ni hab yakit da ki no ki trok kat bayo so te hagan ga por ba kan ga klipmat nga song burom pat nga song kemen si dai ba ine i madu i balong siaw tau pa jongi yala poi sia ban yu kejat hane ban pej ban jengok ini kita ki khun ki rayot jong kan ga sinong sandai ki long kapa ba man shwa ban sedang habadun kam maki ki krok ki kijor ki poi ban pej ban jengok handai ondal adep ka kam tang dadin ro ngim yu yo ban pej nadin mình ông lại đặt mặt lên này thì ông đây trong mình phải đã đi rồi nghiêm trọng ông phải đi đặt mặt lên từ này là ông rồi thì này mà đủ mình ta là ngay đã snow saya là để cùng pa bat yengi cùng pikun là poi saya đã có government dengan phải ban jeno yengi kilong saya auto pa bos dum kilabut saya kan nuksa jong ukpa temen jong kan ka dong ribhoi ke jeni ngai ba maki pinong uta usok ubaar na ukpa temen jongi andai usok benangkong dala long tau mahe lapang ubadai ukpa jong dari buhai jongi dengan ngai mama pir pin salong pat usok ubaar na ka benta jongi uban sayang bijili haga jaka jongi mentala saukos nang palar nila song hang ni ngim pat jusiam ba ngim pat yukendo ba u MLA un wan jengo ayangi hadin bola da pencap andrai kiman kena step bang bai badu kum MLA jongi na kanong po semeksi isim kia yala de kum nong ikman ban wan jengo ayangi kum ka balang bat kasinong hang ni don atli ki balang haga ju kasinong chairman nila keren sapang kipor ke belade kumno bagi nong mikmat ki poin em kata pitip ma pi khamba bat pila pen sngo kum tu tande ke ga bang sngo na kaliang jonga te kalong ba ni hap i bon poi ban pet ban khmi ban i de la de ban wan yu kjat ek snong ni tung kam de bingin wan tang swa election bat kam ta ta kidon sibun ki wi ki snong ha po kon si kidon sispa arpo nril teli ki snong ki balong ko mau phi kum ni ki snong ba khamrit ki ba bun kim juda kham phai khman ban lej ban pej ban jugo ba ta ta ban nalor kata nagaliang ka jungi habang iwan ki snong ngajong phi kidon ru ka benta na ka benta banwan IT ya ka we ka wo korda ya ka bala penmang lengba ka SRWP scheme mun ka scheme MLA ku dikhon ha ka ne ka snong ngajong phi lengba ki application ki bangela yo ban pediang berkata kalong na ka benta ka jing sinai ka ni kenro hang ni apo ka pelau yang meni ni bat ha ka ju ko por ngila yo ban ya selok bat ki nongelam nagaliang jongka balang katolik ya ki jing don kam la sisa irang ba balang meni kem persno dong bangala pha ban keli ya ki jing tang ya ki jing meni mo ki tin e mo ki don kam ha ka bangin spenbe nam time ni yo ban IT ya pi ban nagaliang jonga kum u MLA ngayeng hadu menta kalong ban ai ya ki jing sakri ka ba klem da nyo silang khamat ya no ya laga di kasnong ka bahe ale ne ka barit laga di ki balang gidan sibun ki balang presbyterian gidan ki balang katolik gidan balang ubling gidan balang kuris gidan nya burom berkeliang tede nak takadaw gidan mentah kasnong ka dong ban IT ya ka work order ladangam don ka mensim banwan hang ni ngala ban ong gini rang ba wan hanong po wan simti kelakut no hang ta IT office IT ha nong bala dep ringa ngakwa hi bandawan de na kata kadau ka ba mata sengiru pi ngiwan dalade ban sutru ngilayo ban keren bat ki officer jong ka PWD komno ban thaulat kilat kelenti na ga ban taban ban poi ke surok ki jingking bat kam ta ter pin sobha ban aipor yang ngaru marnga ban ta nang asnem chiten nang job MLA nang de ka tem ka ban kong ni nganom ino na pi ini ada nasenda bat pi ngasutu kan ni di ka khmat e ki jing don kam ni pi nang pin suk ka le ka wan na kam ta ki por ki banwan